Kuble joni fibro te hakani ka video mta ngan pensyai nam ta kitu ki ba sutu bakala ba ki ong bakandon ka recruitment nam ta ki CRP nen lat kam nam ta ki CRP haselong te kumba play iya kana ka banar mam tang apan EAP 67 Battalion CRPF Polo Shillong awareness program te kana ka datang ka awareness program for recruitment in CAPF CRPF CISF SSB BSF ITBP SSF and Assam Rifle te amdei bong ba kin shim recruitment hapo Shillong kane phiaban yele exam link ba ka SSC phiap tap link ba ka SSC te phiap yele exam shua sawan sakajing mare sawan teter kumta kan teman medical sa bisa yo ban select te amdei bong ba laj pos Shillong nam ta kitu ki ba su baklama te lano ka laj pos kumno ka yungan shua tu EP yang ne ba ya ka ba menta kila adapt to exam te nam ta giban ang sedang pada giban kwa ban tap spangkane pia ban ap hadu aja apply kan sami biang aja apply te kane bedeng an subatai phindiat nam ta tu ki kwa ban tap spangkane kam CRPF ling ba kane ka SSC te hangne gidon phila ban choose mo hangne CRPF CISF SSB BSF ITBP SSF ling ba kane ka Assam SSC phila ban choose gine phila an pandam te hangne la thong thuma post constable through SSC total post kari arpsan hajar khane arpsan hajar ngunba all over India kuntup lang ya baro omdei tang CRPF kuntup lang ya baro CRPF CSF SSB BSF kuntup lang kitu baro kasyong sakajeng jit jong phi te rapi pas phin sayo but hangne laptop age limit kadai khat proud apply te Meghalaya ST kadai sans name relaxation te kamut ba hadu arpu news name te kitu ki badon jing mutisha ban kwa ban tab ya kanik prepare lupan du menta piang don kapor mar ba ka exam kham jawat hi khindiat ban di compare bar kam Meghalaya police te phaban kham prim khrep ba dengan batai nam tai kitu ki ba kwa sisa mo de pe ke pay scale ka de arpu hajar news pa don rup khna hajar sispa nika te qualification ka de pass class 10 de nam tai kitu ki bila pass class 10 te yo don ki ba la pep nu tang la pass class 10 ne 11 12 ru kila ban pen khre namar ba kan don hadu ajar fly te pinang don porba ben krep hai exam bar kejing mare te ka hat kinyang dong gade sis pa san punyo nam tai senrang sis pa sa punyo punsan nam tai kan thei ka shes gade nyu pun riu prapuwe te ka jing mare gade san kilometer po arp 1 minute kum ka jing mare pulit hi ka ju hi nam tai kan thei 1.6 km in 8.5 minute prash tang te ngot ba pinang don porba ban pen krem ta kane te ka paper kadai itu don sautli paper to exam general intelligence reasoning general knowledge and general awareness elementary mathematics but English okay ka cut off dong kine ka total mark ka sispa cut off ka change mo malos nam te cut off mentaus nam ka dai r4 point something r4 point tam kalau jenwan ki r4 hiumta cut off kata cut off mark pas mark te nalor kata ru kadon cut off biang saya kini ki part A but part B general intelligence reasoning but general knowledge and awareness don cut off biang sai kituro tel da pio dunai kini mun ba la da pio heru makana pin feel be kadang ong pi ba pin prepare ba nam ta kane te kamdei ka bosok mo te salbos ngan sa upload sa check ma pi sa pan khrelu pan du menta kumno ban yu marba hakane ka exam kan don cut off mark on negative marking ong kan negative marking telada phi hi attempt bor sispa mark phi day sis san photali phi bakla san photali hing tag mut ba la sha minus phi laka pin fil bai telada phi ko phi tek sangi ke bade san photali phi obai san pho mark kumta telada phi tik lang morong tu phin yo no nak san pho mark phin yo no kumba ha marshitang lane tunai ka marshitang ro nak san pho kumta te hang tu ngala batai phi te dakan mau ya kane phi hap tap longba ka SSC te kibal ada register lupa ka SSC te labiang jem pat dep sa register sa late support ka website jong ssc.inc.in te sa register hang tu ada register dei phi la mi ka post dei phi la ban tap ya kane ka post ka bade GD constable through SSC te kalong kumju kumba phi pen khrel pa nam ta ka Meghalaya police route marba kan sami biang te pen khrel pa nam ta ka neru nam ta ka kam sipai pen khrel pa prepare pa marba kamdei ke basuk mo ka exam kamdei ke basuk ka kham tofi te sapan krel pa ngatrai kan ne kalapan syai phi kitu ki bastu bakla bong ba kan don push ki wan man klianga dengan sapan syai nam ta jong ki ba omdei ba kin ai recruitment hapo Shillong dre ki ai tang ka jong syai kan ne te lada phi kwa ban tap spang kini kam phia ban tap leng ba ka SSC tang ki nei khule sibun